Wat la kam dei kaba bun, hynrei katba lah la ka bor, ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, Pynursla Zone, ha ka 1 tarik u Naiwieng 2025, ka la hiar ha dong Mawiang jong ka shnong Mawlam, Pynursla Civil Subdivision, ban noh jingïarap sha ka longkmie kaba shem jynjar, kaba tang ka ïing shong ïing sah jong ka ruh ka dei kaba i sangsot ban peit. Ym tang katta, kane ka longkmie la ong ba ka dei ka bri khun rei, ba kumta ka seng ha ka jingïalam u Bah Donaldson Pyngrope, President, ka la phai khmat ban ïarap katba lah la ka bor, da ki marbam, bad kiwei kiwei pat. La ïadon lang ha kane ka janmiet da ki nongïalam ka dong Mawiang, kumjuh na ka shnong Mawlam. U Bah Donaldson haba kren, u la kyntu ïa ki nongmihkhmat ka thaiñ, ba kumba ki la pynitynnad pynbha ïa ki ophis sorkar, kumta ruh dei ban phai khmat lang sha ki longïing baduk, bad kiba shem jynjar. Na ka liang ka seng ka dawa ba ka tnat PHE ka dei ban pynbiang ïa ka um hapoh shi taïew hajan katei ka longïing kumba ïoh lem kiwei pat hapoh shnong. Wat duh mynsiem, kheiñ beit ba une uba ïa hangta, kine ki group ïa hangta, dei ki hynmen ki para ma phi. Wat duh mynsiem re. Lyngba ka jingïatrei shitom lang bad ki rangbah shnong bad ki rangbah dong, ïa contact, ïa confirm kumne kumtai. Ïoh ban wan, ban ïalum, ban ïa pyntngen na ine i thei. Kumba don hapdeng ka jingeh. Nga kyrpad ïa phi ruh, kiwei pat ki sngewbhalang. Shim lang ka kti ka diang, ka mon. Kumba shim lang ma ngi. Ïa wan sngewlem na bynta ine. Te nga kyrpad ruh ïa ki MLA, ki MDC, kiba dei in charge hangne hapoh ka area jong ma ngi. Ba ym dei ban peit tang sha kitu ki khapsor, ym dei ban peit tang kitu ki thaiñ Pynursla, peit lang kine thaiñ Mawlam, peit lang kitu ki thaiñ nongkyndong ma ngi. Kiba phi dang em kam phi na ka vote. Bym ïoh phi. Kumba kren phi ka por election. Ai kata ka jingkren ma phi. Bym un long ka. Bad hangta nga na ka liang ma i kum ka seng kyrpad ïa. Ha shuwa ban wan u snem thymmai. Ba kane ka ïing i kong, ym dei ban long kumne, ban wan da kawei. Te nga kyrpad ïa ka, na ka liang ka office PHE ruh, hap ai por ïa ar taïew, ban poi noh ka um hangne. Bad ine i kong, bad ine i khun, ban suk i, ban khlieng ban sait, ban pynbiang i, na kata ka um, kumba ïoh lang kiwei kiwei pat. Na ka liang ma i ka seng ai na kata ka kyrwoh, sha ka office jong ka PHE, ba hapoh ar taïew, phi dei ban pynbiang na ka hok jong ine i kong, ban ïoh phi na kata ka um. Ka ïing, ym dei shuh ban ong ka ïing ba shong briew. Wat u syier ym treh, ym treh, ban sah ban shong. Thang ka mynsiem ban pyrkhat ba ka thaiñ ma i long ka. Katno jingsngewsarong ban kane apply na civil subdivision. Tip top ka civil subdivision, la tip top ka office block. Da wan mynta la katno, wat u syier ym treh ban sah na ïing. Nga kyrpad ïa ki MDC, nga kyrpad ïa ki MLA. Ym dei ban peit te tang ha Pynursla. Ym dei te ban peit ïa ki office sorkar. Kumba phi pynphyrnai ïa ki office sorkar, kumba phi pynphyrnai ïa ki civil subdivision. Pynphyrnai lang seh ïa kine ki pli kiba don hok ka jingeh kaba khraw. Na ka bynta ka jingim jong ma ki. Ka jingkyrpad hi ngi da long ki, naduh ki MLA, ki MDC ruh, peit lem ryngkat ngi hi ngi kur ba ïing ngi para shnong ba ïing, ngi ba dei na kane shnong Mawiang, kumba jingshim ba ngi ne, u lok ruh ym shu, ba phet u, ta san liang ka ïing ka sem ruh ba rit kumne ngi khia lem ki, peit lem ngi thi. Naduh ka office kaba dei peit na liang ka um ruh ba ngi ne pu em ka um sa ïarap lem hi, sa ïa ud hi ki rangbah shnong na liang ka office, kit khia lem ka. Sa ryngkat lang ma i u rangbah hi ruh ïa trei lang hi. Kane ka kam bang long ryngkat ngi ne ba biang ba bit. Bang ïu long shu kumba ju long ïa tian. Kham pher noh ka jingim hi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.